Kanigadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharon lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Penlong jingyalang Menteri Sarkar Pedeng katnat dona bat ki Health Secretary kathain chatay lammi ngi henen kasngi. Kular ban ai jingyarap shispa khandai folklore tingka ya ki jilla kathain ban kentiyo ya ka koit ka khya. Nang kiyo ka jingdon ki bayo COVID-19 hakathain chatay lammi ngi. Bat la rakhe ya ka International Yoga Day henen kasngi hakari India barok away. Ki khubor ki babnya. Menteri Sarkar Pedeng katnat ki kampen roy hakathain chatay lammi ngi u Dr. Jitendra Singh henen kasngi ulayakren halor ka longkaman hakabedai bat ka khlam COVID-19 bat kilar ai jing sumar haki district ki bakham saadien khamtam ya kito ki ba nakathain chatay lammi ngi. Hakani ka jing yakren une Menteri ulapan benaru bakatnat dona kalarai ban ai jing yarap shispa khandai phau klor tingka ya ki pratali ki jilla kathain chatay lammi ngi bante ya ki jaka sumar ban nang khampan khlain shu ya ka jing nang jing tep ki nong trei ka koi ka khya hakaban sumar ki jing pang ki bapur state kum u COVID-19. Hakani ka jingyalang kabla penlong leng baka video conference ki beleshim benta ki long ki health secretary ki deputy commissioner bat ki wei ki officer katnat ka koi ka khya ki bana ki khat southli ki district jong ka thain chatay lammi ngi. U Dr. Jitendra Singh uliat ru baka Sarkar Pedeng kala ailat ya ki jilla ka thain ban pha ya ki proposal na ka benta ki project ki bayadai bat ka jingpen kiyo ya ka koi ka khya bat kala yo iki proposal na baro hnyo tali ki jala kathain light no ya ka sikim hana galan ka jingdon ki nongpang COVID-19 ki badang sha sumar kala kiyo sha ka hnyo pulai ngot hadien baladon sa shipho ngot ki brio ki balayo thama ya ka ni ka jingpang henen ka sngi Menteri katnat ka koi ka khya jong ka ni ka jalla US pang new pom ula pentip ling baka Twitter bana pedeng ki laispa pratali ki sample bala test shipho tali ki dai kiba positive kabamot bakila yo ka jingpang COVID-19 na pedeng kini ki shiphawngut nyongut ki dei na kohima arngut na twensang bat iwei idei na phek hadu menta don arspa khatwei ngot ki brio ki bla yo ka jingpang COVID-19 hakani ka jilla bat shispa laipu prangut na ki kilakoi ha Tripura sa lai pusan ngot ki brio kila yo ya ka jingpang COVID-19 henen kasngi bat kani kala pen kiyo ya ka jingdon kito ki badang sha sumar na kani ka jingpang sha kasan spa sa pusan ngot kumta ha bakhain lang kito ki bala yo ya ka jingpang COVID-19 ha ka jilla Tripura nadu pasdang kalong 6000 aspa ar pusan ngot bat ki bala koit kilong 100 spa praphongot ha Sikkim sa prangot ki brio kila yo thamma ya COVID-19 henen kasngi kumta ka jingdon baro ke belayo ya COVID-19 hakani ka jilla kala kiyo shaka hinyo po prangut hakabasan phulai ngot kidang sha sumar bat arpusan ngot kilakon ha Meghalaya pat ka jingdon ki belakot na COVID-19 kala kiyo shaka prapusaw na kashispa ki badang sha sumar na kani ka jingpang menta haka jilla kilong hanriu ngot Kajingdan ki bakot na COVID-19 hakari India kalakiyo bat menta kadon sanpusan point saupu khandai na kashispa katnat ka koi ka khya jong ka Sarkar Pedeng kaya thu bahadu menta don arlak arpu hinyo hajar nyospa sanpusan ngut ki brio ki bakot na COVID-19 kajingdon ki brio ki bilang sha sumar kalong shilak hriu pu khandai hajar ngut bat kumta kajingdon ki bakot kalatam da sanpupra hajar ngut ya ki brio ki bilang sha sumar na kani ka jingpang Lethu shu bahki arpasaw kanta baladep kumba khat saw hajar ngut ki brio kilakot na COVID-19 ka jing test ki brio ru kalanang kiyo hakabala yo ban test palat shilak khandai po hajar ngut ki sample haki arpasaw kanta baladep Kari India kala pensyai baki jing persang jong ka China ban kenno baka daw jong ka jing yakulmar ha line of actual control kadai na ka jing penkhen jong ki sipai kari India ya ka sos kular bala soy ha kan rio tarik menta ubnai kilong ki bam shong nongrim bat ki bam la ban pediang satya kala ong shu baki sipai kari ki tip shai bha shapang la uput usam ubadon ha katai ka jaka nadu ki por ki bam menshua kani ka jubab kala mit hadian ba unong lam ketien ka China ula kenno baka daw jong ka jingya kan at ha Galwan Valley kadai na ka jingtor palat put jong ki sipai kari India unong lam ketien katnat ki kambari ka India u Anurag Srivastava ula ong ba kini ki jing kenno kimya hap bat ka ei ka bakile menjur ha ki por menshwa ula ong ru baki sipai kari ki tip shai bha ya u line of actual control ha baro ki than kenthop ru ya ka Galwan Valley
Kani gadai ke All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Kari India barok kawai kala rakhe ya ka International Yoga Day ka bahan rio henin kasngi. Kani ka jing rakhe kala sedang da ka khubor na Menteri Rang Badu Narendra Modi henin ka step bat kham hashwaya kani Modi ulakantu ikipat kari ban le yoga halayeng rengkat ka jing shembenta jong barok ki khot ka yeng da ka babuat ikikendon ka koi ka khya ban yang paji iwai na iwai pan. Kapang pedeng jong ka International Yoga Day mentau senam kalong ka yoga halayeng ka yoga bat ki bahayeng. Ha Meghalaya ru la rakhe ya kani kasni kerpang ha jowai ha kabaka Art of Living kala penlong ya ka jingle yoga halom perdi Yongpya West Khasi West Giant Hills. Ha kabe day bat kani kasni uwai na kinong hikai yoga uba pitoy ulaong ba amshim lala ban khots ngo bhaya bun ki brio sha kani ka jing rakhe namar ka jinglong jingman namar u COVID-19 bat kumta la penslor ya baro ki brio ban le yoga halayeng. Kari India henin kasni kala sakhi ya ka jingba menro kasni ka ba compare ka ba ki khot ka annular solar eclipse ha ka ba kasni kala pau tangkum kaling werding namar ka jing shaka ha ubnai kani ka juwan ja ha ba ubnai uyat ha pedang kasni bat ka perthai bat kumta ha ba pet nasla perthai kasni ka shaka ha ubnai bat la ban yo I tang ya kaling wer jongka ki jilla ki balala ban yo I ya kani kaling wer kasni ki kenthop ya ka Rajasthan Haryana bat Uttarakhand. Menteri Rangba Conrad Sangma ulale jingo ya bun ki jaka ha Shillong ha kasngi site jan baladep bat kawai ni ki jaka ka ba ulale pet kalong ka community quarantine center ha Sean Roy Basan Secondary School halo mauba ha kani ka jingle jingo Menteri Rangba ka jilla ulaya kren ba kito ki basa quarantine ha katai ka jaka bat ulaya ru ya ki nong shong snong ka snong lom mauba namar ka jingker shan ka bakila ai bat kumjo ru ya ki asha jong katai ka snong ki waipat ki jaka ki ba ulali khmi ki long ka fish dale hadhan kheti ba kapong ridok ha harisa colony lasan ran ya u de ki menteri katnat ridok ha bat ki wai ki officer baro ki nongpang COVID-19 na Southwest Garo Hills ki lakot hadien bala pelat ya ka nongpang basau bat bakhat do na Ampati Corona Care Center ha kasngi thok dieng ka balala hadien bakala test negative kumban chupen kan mau hakikat to kat ni tayo baladap samu ki brio na kanika district kila yo ya ka jingpang COVID-19 hadien bakila wan phai na South India henrei kini baro menta kila koi namar ba amshim ladan sho ki bayo thamma ya kanika jingpang ka Southwest Garo Hills district menta kala long ka balala na ka jingpang COVID-19 hakabya kran chapang ka jingsham jongka kanika nongpang bakhat do badang shulat na Corona Care Center kala ong ba hakabas dang kada snowsi bantip baklayo ya ka jingpang COVID-19 henrei kamshim la sheptiang kala thu shu baklayo ya ka jingker shan ka babyang na kito ki batrai hakatai ka Corona Care Center hakabala pen byang lot ya ki jingdon kam ba kong san jongka kenthop ya ka bam ka di ka babyang Kajing sedang bantai ya kesurok Sherpi Dauki kandang Shimpor wat lakatnat defense kala menjur ban ai khat ar point 100% akar ka jaka na ka benta bantai ya kani kesurok namadang donbun ki kamban pendap hakabe dai bat kani ka kam u officer katnat PWD ulai thu ka kor khu Shillong Times ba kani katnat kadang pendap ya ki kam ki be dai ba ka jing penyo jaka ban thung ding bujli na ka benta ki to ki dieng ka reserve forest ka badan ha Upper Shillong ki ban sa sha khat namar ka jing shna ya kani ka surok Uneu officer le thu shu baka sarkar kala dep yo ya ka jaka ban thung dieng hakit han dong stoin bat ladap ru ban pelat ya ka pisa na ka benta kani ka kam ya ka surok Sherpi Dauki ka ban sashna la beitingka da ka Japan International Cooperation Agency JICA bat kat tong ila poy ka pakut jang ka khubor ka balawan chapi na All India Radio Shillong ha ka por prabaji kinya so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban buat pat ka khubor ka tin Phareng ha ka por prashteng kani ka dai ka All India Radio Shillong